Karena video kadai naga benta katoka Amazon Great Indian Festival kaban sedang hakan naga arpulai terik jong une bunai September. Handrai gitu kibala thiet ya katoka Prime member pat kila bad akses arpusa kunta haswa jong katoka terik. Lakdon na pedeng jong pitera kibala ap bangan penmi ya naga video kabangin nyepit ya kita kipun kiban yo offer hakan naga Amazon. Handrai ngan yatu syuai pi ba hakan naga genti ka naga Amazon ngai i ba kam dalong crazy lane long agresif kita gi deal ma ka ai kumba ai ka naga Flipkart mentau snem. Handrai namar bangal adep ban kular ya pi bangan penmi ya kata video kabade hakan naga Amazon Great Indian Festival tekumta ngahab ban penmi ya naga video. Kidon hi katukan teli kipun kiba kamlong agresif kita ki deal jongki kum kipun kiba naga OnePlus batka IQ. Tekumba pihetip ba mentau snem ka naga Amazon kalat partnership batka Bank SBI. Tekumta kindon sibun kiban yo ban claim ya katuka 10% ka bank offer. Namar kambun na pedeng jongi kiba pendon kam ya kini ki SBI debit card nagi credit card. Tehakan naga video ngin nyepet ki kita ki modal kibala kambit bantit hakata gasngi. Ban ngai bala don ru katukan teli ki modal kila yo ya katuka early deals mo kamut pilala ban order ya mentaru hakatuka dor baki ai offer. Ban ngin nyepet ru ki kita ki modal kibala yo ya kataka early deals. Karena ke early deals kisah ai sau san sngi haswa jong katuka sngi kerpang bakin pelipat ba ban atrak yaki nong tit lanaki customers. Telada pio i ba katuka pun ke bapikwa bantit kala yo ya kanaga early deals pila ban order ya ka mentaru. Namar kador jong kanaga early deals kan kiu ne hershu hakataka sngiru. Tekum talada don ki modal kiba pila ibin kibala yo ya kanaga early deals pila ban order mentaru namar lada pi up hadu kata gasngi kila ban loot stock no. Te anyways hangne ngin nyepet no ya kita kipun kiban sayo offer ha kata gasngi. Handre dang don ru ki model jong kine ki brand ki bompal ladep ban reveal mo kador jong ki. Te hakum kita ki model ki bompal ladep ban reveal ya kador jong ki. Ngan su estimate mo namar lada nga up hadu kasngi bakin reveal te kala ban simpor ya nga ban permit video ya kita kipun. Te yang ngin sedang ban page ya kita ki deals ki banakan naga brand Samsung. Tekumba PE hang ne hakan naga list kila bu dagan naga top model jongki la naga pun rem dor jongki ka ba manin snem. Namar haki pun rem dor kine ki model thema jongki am kim ju kham ai offer negi discount. Kum kato ka S25 Ultra ka badai ka bathmai ya kato kam don hakan naga list. Handre kana ka S24 Ultra ru kadang hit ba namar kumba phiti ba kana ka Samsung ka ai hadu new snem ki update. Ya kena ke model ngatara kan kamla bantit naga Flipkart. Namar ka Flipkart mentau snem kalong agresif ba ki discount jongka. Namar ha ka Flipkart ngai i ba kala ban poe ha kan nyau peu ne nyau pusan hajar. Kambun hi na pedeng jongi ngim kot bor ya kini ki pun rem dor jongki. Handre ngahap hi ban yathu namar kidon hi na pedeng jongi ki bala ban kot bor ya kine. Telada don na pedeng jongpi ki ba plan bantit da kane pila ban persyang naga Flipkart. Namar ka Flipkart kan kamla ban ai discount mo. Ya kane ngala de ban yathu ha ka we na kitu ki previous video jonga. Lada pimpat yo i ya kata ka video pila ban late page namar ha kata ngala de bata ya kita ki pun ki ban yo discount haka Flipkart. Te hakane ke list ka ba arpat kana ka M36 hakane ngala ban estimate kala ban poe kumba arpe hajar. Ya kana ka M35 ngam recommend re nama dang kamla katuka predecessor jongka lane ka bami shwa ya kane katuka M35 ngan sa poe haka banta jong kataru sai page pa ya kana video. Tapi ko ki mid range phone jong ka Samsung M hila ban pen he katuka budget jong pi kendiat bat hit da katuka Samsung A55. Haga to godor kana ka phone kadang biang lada pi kwa ki phone ki banaka Samsung. Bat kala bat ru ya ka nam number 1 selling phone na ki mid range phone jong ka Samsung. Kana ka phone haga por baka mi M menin snem kala palat ya ka 10,000. Kine ki mid range phone jong kine ki Samsung M kim dalong kita ki value for money phone. Namar hakine ki mid range phone jong ki kambun kita ki compromise jong ki lana ki jingduna jong ki. Nalor baki kamrem ki dor jong ki sabakim ju ayao charger mo nakata kadaw kim dalong kita ki value for money hakine ki mid range phone jong kine ki Samsung. Haga naga list ka balaipan kana ka M06 kana ta ka biang mo ya kitu ki bom sngaw kot bor bantit ya ki bapalat ya ka 10,000. Kana ka model M ka de ka ju bat ka to ka F06 ka baki di haka Flipkart. Bat kana ka model ka de ka batat tam naki 5G phone jongki. Nalor kana pinam yo sudah ki we ki model ki bana kana ka Samsung ki ba ai ya ka 5G ki ba khamtat ya kana. Ya kana te pilala ban order mentaru namar kala yo ya ka to ka early deals. Lada piko bantit ngan sabuk ya ka bailing jongka hapok ka description jong kana video lana haka pin comment. Tenang tah ka to ka M16 pat ka turu ka biang hi lada piko ka phone ka bana ka Samsung. Bat lada pimde ki baklan ban lek kai game te kane ru ka biang hi haka to ka dor. Ya kane pat ka M05 ya kane ngam recommend re wat lada ka tat kum turu namar kane kam de ka 5G phone. Entah kisngi te amde syuki juk jong ki 4G phone mo. Kane ka M35 pat kane ka phone te ka best ba mo. Kala long ru ka we na ki phone ki baya yeu ba bat ka bayo ru ya ka nam kum kata ka best kamera phone hapok ka arpe hajar. Bat haki features jongka M kamla kane sibun wat ya katoka successor jongka lane katoka bami pateng na kane katoka bamane ka M36 namar ha katoka batamai ha bateri jongka ru uduna tangsan 1000 mAh kat bah kane pat 1000 mAh ki ai. Bat ha katoka display jongka ru ki ada katoka water drop notch Henry ha kane pat ki ada katoka
punch hole display. Kane ka kamlong clean mo katoka display jongka. Nang ta haki speaker ru kane ka don arteligi speaker jongka. Hanre ha katoka bathmai pat ya kane ki ai tang dau single speaker. Hanre khendiat pat kane ka kam rben bat ka kam khia namar kane ka kam he o battery jongka. Lada pidon kam ka phone ka babyang ka kamera em ha katoka dor phila ban thit dagane namar ki video jong kane ka phone em ki long stable bha bat ki la support ru 4K nadu ka back hadu ka front kamera jongka. Kane ru lada pikwa ban thit philala ban thit namar kane kala yo ya katoka early deals. Te lada pikwa ban thit ya kane ka phone ngan sabu ya ka link jongka hapok ka description jong kane ka video bat haga pin comment. Ya kato pat ke A56 ya kato te na ya keren mah kato te kadang rem pelan. Tenang taha kito ki full bat ki flip jong kapat kito te ngam don kam syuk ban batai namar ki dor jong kine ki pun te lada sina daga ying ar kamera ru la yo. Tenang taha kito ki S series jong karu kidang kam rem mah ki dor jong ki. Tenang taha ki iPhone pat kane ka Amazon ka ai discount tang ya kane ka iPhone 15. Kane te kala kam rem mah kane ka pun lada ka poi tang hapok ka 20,000 te kadang biang. Handre lada ka cross ya ka 20,000 te kam long syuk ka value for money mah. Teman tapat ni nyepet ya ki models ki banaka IQ ki balak kam bit mah kita ki offer jongki kim da bun than ki don tang ar lai tli hi ki balak kambiang kita ki offer jongki kabanang kong kata ya katoka iQ Neo 10 kane ka phone ka biang bha na ka banta ki baklan ban le kai game namar ka performance jong kana ka phone ka khlan bha baki ada o Snapdragon 8s Gen 4 bat baki la airu da battery uba kam he da o 9000 mAh te kamut ka biang bha ya kito ki baklan ban le kai game ngala de ban batai detail ya ki features jong kana ka phone lada pikwa ban tip company ya kana ka phone phila ban dek page ya kata ka video jong ka te kumta lada ka budget jong pi ka bah hapo lai 1000 te kana ka phone ka best bah kata ka deal jong ka mo namarkan poi hapo lai 1000 nang ta ka bah hapo ya kana khendian kata ka de ka IQ Neo 10R kana ka phone ka de ka phone ka baya yeu bah bat ka bah popular bah namar ba ka biang bah ka performance jong ka ha ka dor baki ai kane rukum ju hi kade ka phone ka bakam focus yaki performance kamut ban le kai game namar ha kane ki ada Snapdragon 8s Gen 3 ha battery jongka ki ada 1000 sauspa mAh bun ki bala dep test ru ya ka battery backup jong na phone batla shem ru bakana ka phone ka khamne battery namar baka khambiang ka battery optimization jongki tekum ta lada ka budget jong phi ka ba phim singa code bor ha ka dor jong ka to ka Neo 10 ka bala 1000 te phila ban thit dagane namar kane kala ban poi hapo ka arpusan hajar Handre kenma bahaki ni ki IQ haka to sispa arpu GB ka storage variant ki ju ai tang daga UFS 3.1 haka ja storage kat bahaki to ki arspa 90 GB ka storage variant pat ki ada ka UFS 4.1 kamut kin kam state ki to ki arspa 90 GB storage variant sakana ka wepat ke model jongka ka banga kam ibit kata ka de ka IQ Z10R lane IQ Z10R kanete ka de ka balance performance phone namar haka performance jong karu kam datlot than bat ka kamera jong karu kala khambit handre khendiat ki compromise haka kamera jongka kata bagi klaim ai ya katoka ultra wide camera handre katoka main kamera jongka bat ka front kamera jongka kila khambiang namar ba kila support ru ya ka 4K video bat nang ta kane ka IQ ka de ka ju ka brand bat ka Vivo tekum ta ki dur ne ki video ki bakasyon kala ban yade ka ju ka color sign ne ki color tune bat ki dur ne ki video basyon da ka Vivo tekum ta lada phim don kam ya kata ka ultra wide camera phila ban consider ya kane kito ki we pat ki model jongka ngam da ibiang than kita ki feature jongki bat ka dor baki penhiar Tementah haki pun ki bana ka OnePlus pat ka baki bru kila ya excited ba ta ya kana ka OnePlus 13R kanete kala de kata ka flagship killer phone namar bakil ada top model jong ki Snapdragon uba menin snap kata da Snapdragon 8 Gen 3 bat la yatu ru kana ka phone kala ban poi hapok ka lai pusan hajar telada ka poi hapok kata ka dor da kana ka phone kadang long solid ba kita ki features jong ka bat ka display jong kana ka phone ru ka best ba baki ada kata ka 6.78 inci da kata ka 1.5K LTPO AMOLED display kala long ru kata ka 10-bit display kata ka HDR10 plus ru ka don nang ta kata ka Dolby Vision ru ka support kata ka HDR Vivid ru ka support ka display jong kata kala de kum kito ki display jong kito ki phone rem dor ma kito ki prapeu khandai peu silak chaneng ki dor jong ki na kata ka daw ki phone ki badon ya kita ki features ki bayar kat bat kito ki phone rem dor ki khot ya ki daki flagship killer nang ta battery jong kar ubiang ma ki ada 1000 mAh bat ushajar pat ki ada o prapeu 1 handre khendiat da kila compromise haka kamera jong ka dengan nyatu khendiat kita ki features jong kana ka kamera jong ka kana ka phone ka don lightly ki kamera jong ka nadin ka banangkong ki ada ka 9 megapixel ka primary camera bat ha ka sensor jong kana ka kamera jong ka ki ada ka Sony LYT 700 haki video ka support da ka 4K 60 fps nang ta ka to ka kamera ka ba arpat ki ada ka 9 megapixel kata ka telephoto kamera Haga sensor jong kana ka telephoto kamera pat ki ada ka Samsung ISOCELL JN5. Langba kana ka telephoto kamera la ban zoom hadu 2x daga optical zoom, bat la ru ban extend hadu 4x daki badang kamlong clear. Tenang ta haka to ka kamera ka balai pat ki aitang 5 megapixel kata ka ultra wide kamera. Hangnya kila compromise kendiat mah
nang tabat ha katoka front kamera jongka kila compromise kendiat bagi ai tang daka 100 megapixel bat haki video ka support tang daka 1080p 30 fps akaliang ka performance jong kana pun kabiang ba namar bagi ai dau prosesor baklan bor bat nang ta ka display jong karu kabiang nang ta ha bateri jong karu u kambiang 100 kendiat ki compromise haka kamera jongka 100 lada ka poi kumta hapok kalapusan hajar kadang biang kana pun bapin consider bapin yo ban experience kumno kataka performance jong kineki flagship killer phone tenang ta lada ka budget jong pi ka bah pok lai pheu hajar phila ban consider daga toka OnePlus Note 5 kane ka phone ru kade ka phone ka ba kambiang haka performance lane ban le kai game bat wat ka kamera jong karu layathu ba ka to ka main kamera jong ka kambiang 100 ka telot pat kendiat haka ultra wide kamera jong ka baki ai tang daka 5 megapixel kane ka phone ru ngalade ban bata detail yaki features jong ka lada pikwa ban tip company ya kane ka phone telada fisinga kot bor tang hadu arpula hajar phila ban consider daga neka OnePlus Note CE5 kane rukum juhi kadeka performance centric phone lane ban le kai game ka kamera jong karu ka biang hi kumbalong ha katoka Note 500 kendiat ki penduna haka ultra wide kamera jong ka baca kawe bakila compromise ha kana ka phone kata baki ai tang dau single speaker talada fisinga kot bor hadu arpeu hajar seneng phila ban consider daga neka OnePlus Note CE4 kane ka model te kadeka ba manin snem bat kane ka phone kadeka balance performance phone kamut ka performance jong karu ka kambiang kamda telot than namar baki ada auto Snapdragon 7 Gen 3 nang ta ka kamera jong karu kamda telot than bat ya kane lada order mentaru kala long namar ba kala yo ya katoka early deals te lada pikwa ban order ya kane ngan sabu ya ka link jong ka hapok ka description jong kane ka video lane haka pin comment haka to pat ka top model jong ki ka phone ram dor jong ki katoka OnePlus 13 katur ka hair dor kendiat mo tayak itu kibas ngawla ban afford ya ka bat kiba kuat tang na kana OnePlus phila ban thit haka tagasngi kan poi kum to san prajar ya kita kiwe pat ki modal jangka ngamda ibyang kita ki feature jongki bat kador bakin ai haka tagasngi offer tayak ki pun ki bana kana Redmi pat kamdon ka weru ka banga kham ibit haka to kador baki ai bat ki bun ru tang ki bala rim ki modal jangka tenang ta haka na Realme pat phila ban consider ya kana Realme GT70 lada ka poi arpusan arpun 2000 kane ru ka de ka performance centric pun lane ka pun ban le kai game ya ki pun ki baka kham pen biang haka kamera pat ki di naka Flipkart ya kita ki pun ngalade ban yatu haka to ka previous video jonga ki bakin di haka Flipkart tenang ta sakane pat ka we ka performance centric pun lane ka gaming pun jongki ka bahapo arpeu hajar pat kata ka de ka Realme Narzo 80 Pro kane ru ka kambit kana ka pun hakilang ki gaming haki pun ki bahapo arpeu hajar kane ru ngalade ban bata detail yaki feature jongka haki video jonga lada pikwa ban tip company ya kane bat ya kane lala ru ban order mentaru namar kala yo ya katoka early deals ngan sabu ya ka link jongka hapok ka description jongka na video bat haka pin comment lada pikwa ban order ya kane ka pun to kiwe tengam da ibit kita ki feature jongki bat kador bakin ai kibana kana ka poko pat hangne ki dontang arteli bat kine kila rimo kine ta hakine kamdon ka weru ka banga ibyang nang ta haki pun jong kine ki Vivo ru hangne PUE bakim da biang kita ki dor jong ki ai yaki pun jong kana Vivo M kin kambiang dor haka Flipkart haka tagasngi ka Flipkart mentaus nem taka kamlong agresif lana ka kam yo dor namar baka la partnership arteli ki bank smo katoka Axis Bank bat ka ICICI Bank kat bahak Amazon pat mentaus nem kam da biang kita ki dor jong ki pun jong ka namar ki partnership tang ka we ka bank kata tang ka SBI Bank Hait kato ka weru ka don hi kato ka Amazon Pay ICICI credit card Henry kato kamlong ka major partnership mo hakane ka oporu kalong kumju hi kim dabyang tan kita ki discount jongka kane ka teknoru kalong kumju hi ki buntang kito ki model ki bakam rim bat ki bakam telot hakane ka lawapat ki don artili kine ki banga kam ibit kata ka lawas domplay ultra bat kato ka lawas domplay ya kane ka honor pat ngan skip namar kane ka honor kala syak complain ba bakam biang kita ki software support bat ka service center jongki hakane ka Infinix pat khamba ba pintit naga Flipkart bakhin khamyo discount Teman-teman ngatrai lang baga na video jengah pila yo jengirap sibun ban decide ban jit kata kapun ka bapi kwa bantit bat saya komen hang ne harum kano kapun ka bapi kam ibyang na kinegi pun ki bangala peni haka na video next ngan sa persyang pat ban permi video yakito ki pun ki bompat la reveal haka Flipkart namar ka Flipkart mentaus nem ka kamlong agresif ki discount jongka dengan persyang ban permi sa ka we ke video yakito ki pun ki bompat la dep ban reveal lada pikwa ban i kata ka video pila ban subscribe ya kana ka channel bat singa ba like ru ya kana ka video bat ai ya ka to ka hype jong pi tengin yesem hakata ka we pat ke video jengah ku bless ibun